Kasi pertas bit lakut jengkeren mo. Ang aingo iblay. Wala don rengkat. Bat kejengim kejengi wei piwei. Bagumni ila bani kenduk biang saisin. Kum ginongelam juga Voice of the People Party. Bat pi ki pajba ki beide. Ki badang snotu. Ia kejeng tawa. Kabangi habban le nagamta ki longdin ki mandin ki jongi. Dr. Karashen, belong Vice President Jong Kapati. Ba Shemerlang Renja, belong Joint Secretary Jong Kapati. Bala Shem ya kebenta ban penyat yang ni kejingalang. Dr. Londona Sotun, Wayne Ginongalam Jong Voice of the People Party. Waderu expert hai kebede bagi tourism. Nangta Dr. Baskem Merbo. Ibelong spokesperson juga parti, Bagrospan nanti tiang ibelong treasurer juga parti, Winston Tony Lingdo ibelong udhot jong SEC, baru belong UCM jong KCDC, nangtai ba break stawel ma benyang MLA jong Molai constituency, bat baro ki MDC ki jongi bidan ringkat agani kapor, naru na Giant Hills bat hapo KHDC kumju. Bat kajing ai kublai ke bakarpang kajing kalong ipi ki patba ki be ke jinga. Ki belong ki parado ki prasnam. Ki parakher ki paramer. Ki janga. Ki bangelum lang hakani ke jaka. Namar ka jon ka tauba ka bakrau. Naga banta jongi iwe pe iwe. Ki patba be balai kumbala kren degini ki nong kren haswa jonga. Ki bala kli baling ihapan lum kumni, bat baling ihapan pai pat sa sisin, show patba. Haswa bangangan kren ni sibon kimat, kiba ke parti kala penpau. Bangidan aduk prateli kita kimat, kibang ingin dawa, nangani ke sorkar MDA, baka day ban penorlong. Ya kini ki prateli kimat, ngakwaru ban pensyai, namar bagi patba kinum sya elam bagla. Nadon sibun kiba persang ban yalam bakla yau patba o ban keno dakum ni badakum tai lada gadai tang hapdeng para patba nginum ya pensngap ndai bengi osgo bakat u deputy chief minister kat u minister kidang kren kum kitu ki klung ki kena dai namar kata kadau ngasgo badon kam Dai namar kata gadau ngasno badon kam ban ai jikai om tang ipi ki patba hendrai ban ai jikai ye ki tei ki minister ki deputy chief minister ki basyong hapo secretariat ngakwa banong iki ngam tip ki sngo thu nem kamod ayu politics hana ba ka BPP kale politics kani ka meeting ngimpat ong ya kani ka rally ngiong kani datang ka public meeting ngisdang ban lek pen snothu bakla onda ka Voice of the People Party kan lum mi ka rally haki por ki banuan upai ba de ki lakun mi hakani ka ri ka jmi bakataken kadai ka rally ka basisha kani ka datang ka jinglang patba ban pen snothu ban sedang nang ni ban pen snothu balai ngihap banmi kumni syakmat ngakwa manong ikini minister ban pensngau tho aki ya kata ka kintin politics kamot ayu politics katkom ga jingbatai jong u Michael Curtis Wayne ki Paul Santos ubabatai syapang ga jingmot jong ga politics wong kumno the scope of politics is much more than a mere study of the state and the government. According to Michael Curtis, politics is concerned with the description and analysis of the manner in which power is obtained, exercised, and controlled. The purpose for which it is used, the manner in which decisions are made,
the factors that influence the making of the decision and the context in which decisions take place. Kata kadai ke jingmut jong ke politics, kamut ke politics, kamdai bengi keren tanya ke sarkar, leni mensyile election, leni ya kata ke jinglong ke jingman jong ke sarkar, leni ke jela. Ndai kadai syafan ke jing sandur ya kata ke bor, kumno la yo ya kata ke bor, kumno la sandur ya kata ke bor, balai la don kamban sandur ya kata ke bor, bat kumno ban pentri kam ya kata ke bor. Kaya kita kita penlong, ya kata ke board, bahkan wan rai ki policy, lani ki program, kita prepare, lani kita ki factors, kita influence, lani kita penlong ya ke sarkar, bahkan sim, ya gini ki rai, kumangi kata kadai ke politics, kabamangi ki nongelam, jangka voice of the people party ni snowto, hangi ke politics kam dai tang mensiang election. Oh, bapli kini ki minister jingi ke politics kadai betang banile election. Wei belami ki sengsan pertai ban pelong jingilang. Oh, lale politics. So sne bakim sngotu. Hana bangile politics ya kani kaji ki lompong deng. Laya ki yau lompong deng namarban ya kan bas nakamta ke MP. Lada kalong kumta ngan ong EP. Mlong syuk menta bangingin penyeng kandidat namar ba usamla ban siudor nonglang ringkat baka kenuan tu kila job ya ke sarkar hagu dei bakani ke jeki tedalong gupta tingi ringi hapwen no fi kerteng bat scam namar mlong syuk penile umat elek no ban siudor lalong MP no mu kini kidei ki jingalam ki jingkren bi ko ki patba bat ni klem shim kabu lani hijack kumbong utau samla nonglam nagaseng kongres baga voice of the people party ka hijack lani kalarong tu juborno ya kani ka buram ka baga GTF ka Green Tech Foundation ka dei benio AM ko ki pajba kinonglam jaga voice of the people party kidani ka jingkit kli haba gini ki samla kilami ban syatran banda bani ban penduk no ya ketua projek lompong deng bandai ban tak ke sarkar kampatiau laisni sausni kini ki samla kila kem telat ndan nang paj ndan nang kmi kinanglam jaga voice of the people party kim hun kemensim ban pekai yiki samla bikin syuyap kumtu lani ki bikin jinjar ngilaj ban aimensim iki ban ngilaj ru ban pelaj yiki nagano kano kajima kabalak ban peta ya ke jim ke jongki bangatip baladam dei bagami pertai ke voice of the people party baladam dei bangi bin balai ke jiki nganget kandan ke jinja ke sniu yini ki samla hato kita ki boong baga voice of the people party kale politics pihun balengut ki samla ki balat kucing motriang banum pendam kiniap no ngakuaban keli jengkeli ya kita gui pagi seng san pertai kibat kena ingi hato pihun kemensim balar gini ki langut ki samla kibala mi syakmat ban len yala ke jong ke jengem ban raikot hadu baga sarkar kan weng lumpun ngeng ki hon bagin siap no ke voice of the people party kamhun kami syakmat namar ke tekadau ban yarap gini ki samla ban puat ki nagani ke jingma ke aap ya ke jengem ke jongki to ki patba. Oh don ruti ki boong hana. Oh pratli mo kimat jong ke BPP. Shanoja ke reservation polisi kiong. Oh sngo ngaku abandai kublai na duka donut. Ya kito ki bapen kan mau yangi bangi don kamplek ban batai yau patba ya kani kamat hagani kapor ke pemerintah. Habangi ngilai kren. Kiai kimat ki bang kerki. Lani ki current issues mengiong hakitin pareng. Tukuk mana? Nilai keren bakal donru ke jinga keren syapang kani ke jeki ke bangi ki ausnam arfulai hawa ke sarkar ke haban pendem hau benai September arfulai ke latau ke expert committee bak expert committee ke
Summit yang report sa kasorkar hubunay June arajar arbusan kasimpor yang kasorkar bagan puli yang katakan report ki orang marka kia palat kadai sin ke meningkong balatau yang ke jingbet jingbiang jogaan dekat kilo hagani kecila kacuni hagiwe giwe jitau kilo yang ke jingbet ke jingbiang jongkaan balaban petrikam datang hapok ke sorkar MDE bagi tahu kilo ya kata ke recommendation jong ke expert committee nilai keren bat nilai sengutu habang nilai keren bat nilai tai hapok assembly ke voice of the people party mentah kum ginong elam nilai keren banwat kilat kilinti dan artli ki perkat ki jungi hagabidai bat ni ke recommendation la ni ke jing bamla juga sorkar ban penkala kawai galong lesi ngihapan pai sikaying bishar lani ngin apno how arfufra bangin wanra himangi ya kani ka jingpan kalai kani ka polisi tay namar kata daw ngimla kum ginongalam ban surai kirki namang lasnuto baga sarkar hadin arsnem tam kadon katu ka jing perkat bakim kwa dan leli ban penkala ngidang tau, ngidang wo, ngidang yaslok berkiwai bat, ki legal expert, ngi kendo na kapor sa kapor, ko ki patba na marka takadaw, ngim klet, yakani ke issue, ngim klet, bat ngi snow yang menta, ki mat ki bah kemade, ki degini ki pratali, ki bam ngidang kam, mardor ban pentre kam, oh pia snow iye ki don nagiliang persyak. Ngangit gitu kita boleh jing mentoi bah nagani ka sorkar kita oh ni PPP te palati super syabet ka boleh ka sorkar jiro ora pese klale bah kum ni umiro ngasukwa ban keli jing keli piki pat ba menta lara ngilalap ya unong tu andala perta badon unong tu bala tu nagani ka jaga jni andai up kedang lay up tem layok tem itu nong tu oh layok kepisah no ula penpai no kepisah bagi kita ki marem ki bolo yo bantu nginle kumno hab ai kuble itu nong tu ula penpai kepisah hab ai kuble itu nong tu ula penpai tak keser kaksa kini mentah kisdang banle tibriu bagi ting tak ya ke voice of the people party kisdang ban penbit kisdang ban pentami teh bangi i bagadai tang kajing penbit ngin yaro lei ke nyeki ngilei gadai tang kajing penbit kajing pentami ko ki patba namar kata ngada kwa ken bangi ki patba nginde yo ya kajing syai kajing snauto kabapiang balai ni persya oh hanala su persya alot dan mentah kini kisamla kisdang ban lek training nakam ta bakin train kita ki spa oh ngingim persyak kay ka bangi kwa kalong kay ka baki nangalam jong voice of the people party ki don haka jing perkat ka jong ki kalong ngim klet bangi day ka judgment riu tiplay kata ka di ka tenrai ka jingi ngim klet bangi day ru ka judgment riu ka badon ka akor ka purom ngadi ukun kasih ngatip ialah ke jong ke temai lada piong ke dusturu ngatip lada piong ke jinget nyamru ngatip lada piong ke jing sakri play ru ngatip ialah ke jong ke temai ngasngau tenat ban ngabang ban wat ialah ke jong ke temai oh kanu galong ke besngau tenat apa paidin syakita gay kibarim syapang kajat meriu kasih ke jungi tidak ini marka takadau ngimla ban pediang yaki ki bonora ka jing jot ya ka jat riu bat ki kon samla ka jing kai ka bangi kwa ka dei banlong ka jing trei ka jing ta ki kon samla ka ji ka dei banlong bonsin ha ka mariang bat ka jaka ka basyan lani ha ka safe environment ka bangi ong tin pareng ngimla ban expose lani ban sha ki kon ki ti bagin trei ki jaka ki bamsyan oh kini mentah ki ong ki pensarong ini ya kita ki 5-star hotel ki 7-star hotel ki Taj
ki match ki laban mi hadian ro ki sawara lo di peteng ki bangingim tip ban pensarong ban ong bao ke jelaji don ke touch hai jelaji don ki 5 star re ngin yang am kendia ko ki pat ba ki nong jua kai pertei ki namuan badan kata ke touch sapok Meghalaya lani kita ki 5 star u Balabhai Patel way na ki nong alam jogari India habo wan sikani gari ke e ke ji hagis nam pat kandai spot Sabupra Babu Grenwong Kumno. Yours is a land for gods to live in. It's air. It's pure atmosphere. It's sweet waters. Wangari kijopi gari kabagi play kin shang. Kal air kabaring mensim. Kiwa kibaim kibakod. Jinglong kamaryang kabakod kabasuba. Kapalangi kata ka serenity lani ka jinglong kaba khoj kaba itnat jong ni ka ri kaba it ji kadi ka ta kaba penlong baga balaban kring ki briu di mana sabar uang kan kring wat ki play bikin wan ban song haga ni ka ri ka ji den mar kata ka bingi pet ki ni ki baro ko ki pat ba la sukwaru ban pensong ni ngalawat jingtip ningkong kumno kini ki artli ki hotel ki bagani ka sarkar kalawanra ke Vivanta bat ke Marriott malawat jingtip kumno kalairap ban pinyonong kumbagi lakam kita kinong alam ki jungi kiai betray hakani ke hotel front office department lani ki manager ki supervisor ki beriu ki penabar receptionist Kibriu ki jongi housekeeping manager supervisor kibriu ki penabar room cleaning and maintenance ban penkhot kamera ki jongi laundry service ki penabar linen and uniform room kidai ki kena jongi public area cleaning ban penkhot ye ketuka jaka kabarong bami patba kidai ki jongi food and beverages department kabam bat kabapinbiang ya ki dingdi manager supervisor outsider ki banabar food and beverages kitchen hapo kamera shed kabam bat kini ban pinbiang ya ki dingdi baro ki banabar sales and marketing ki banabar outsider finance and account department outsider human resources outsider engineering maintenance outsider ko ki paiba ki jungi ki ayong ta tang ki kampen khoj kamera hato kata ka dei ke jimentoy ya ki briu ki jungi ki kali ki bakama ya ki hotel kim dei na ki local ki ki dei ki bana Assam ki bana bar ki mot ban theng bi jingi PI ya kata ketat PI minta ya ketika jaka tabahe PI wai hadu nrupo shis kendai po senam kani kamdei ke cing ai wai kani ke cing dino ngati kena bagi ai tiba ai wai yang kani ke jaka kinom la bani modo kendai po senam hadin ban pai yang bagi jaka sini ngihap banwat ngimra ban shania ay nga sarkar kabon ra igi jinglek men kijing pinsko bha igi konsamla igi festival ki pamla pat ban khanglat igi jing snew hagi tu ki festival ki pala pinjat igi konsamla igi jingi oh kilami ki dur ki bam itnat ban pet bam not show lara tangnya kata pimla ban tek lakam kumno pinte lakam ya ka jing snew shatai shapo dolenong lumpong reng ko ki paiba kay kemudian kam kerki menda kalau memangi ki paiba ngin ban tip ban wat ya kini ki mena kini po nong stone ngala kren ngalong bagani ka sarkar menta
ban penbiet ki pajba oh tlele shibon ke jing snow kan batinyo penmi kot kubor historic decision historic moment oh kaman sa jing mau sudah ka jingle jong kini penbana bagai kasih ten kasih garo kanlong no the official language aposti historic decision hadu prasnam kasimpori pi tangban pelong official language ya prasnam tam pilasensyar tang bapin pelong official language ya ka kasih bat garo tapi kami linti kumnogeng ke sorkar India kan penrung yang tinggi ya ka schedule apa tang mapiru hadu menta pidang penrung bat kataru kadai namarba num ailat ya kani ke VPP ban penki pajba tang sidon jingki malumala persang ban pen ikam no oh ban penso tenat hana mentangin wat ya kat origin jigi kasih origin jigi garo nangno kimi oh kibri jungkite lasngo hieng bate ani kanika sorkar jungite kepada kuasa pi banwat ya ketenrai kepada kuasa ti banwat ya ketenrai jungi nrei hakatu gasni hapo nong stanyong kata kamlong kepada kirki ini bantip satip suki rum lelehi nang nongiwan kom kejat birokrasi lani kom ki garo nrei ke ke bagi don kam bantip kirki kom kejat benriu kolong syapang uni ubadri rai ti Wei uni upatri rai ubala yolot ki kam hagani ke jela ke jungi wat ya ki kam ki bedai biki development bala pentrai kam ya kita ki school eklavia school ki bedai ki school ka mission jong ka sarkar India wat kini ki kamru ula yo benta bantrai hasnong sorang kam ka bahap hapo mauren keneng hamau rapat ke bahap apa mau suram motor pi uniti imat undayo imat wa ini kam diwaidong un kini tapi imat tinang nu uai uni upatri rai kabadon kami kalong bangi don kam bantip badai hakakali jong uni upatri raru balayo ban kem ya kapisa shiklor absan lak hakapor baka NPP kalenya election syaru nasional haus nem abusan ko kipat ba hang tati ngatrai pin smutu bamdei bangisu bisni laning iskwa baniki ni don kamten ban smutu ni don ya kan nongrem ka baskem ko kipat ba kinong yalam kijngi kilay ki tinge banyo ela ka jong ka jela balai bangin sensyar doledi habangi yo habala penkai ke district council nyiwan ra ya ka an kabadai bat ka trading by non tribal regulation act kabamot ban yada ya ka kai ka pateng ka jongi kom ka jat benriu nama ka tangi kwa ken bagalaway ka jongi kon ki kiti ki kanlong kalaway ka basyai dai namar kita ka daw Denmark kata kata ngila sei yagini ki pratli ki mat ko ki pat ba be bangin let mentashu pat ba ban pensyai ban pensutu bani wer yo pat ba kathma ga jingi kajile ga ji kam dei persyai kita kidukan dekhar kadai kita ki babat ya kapor has sekretariat ko ki pat ba kathang ga jingi kadai bangin tur siapa sekretariat anda kata kapor kalau poi bat anda ngila dap ban lek ban pensutu yo pat ba halor kini ki pratli ki mat kabaningkong gani ka mat kolong badai ban pendono ini ka project tourism hang thi po lom pongdeng oh ka sarkar kala pendu hendrei ni nyen ha panong ngenom sha ban ai wai hadu hendreu po bat hendai po snem dan kam ban penyari kita kisnam haba pi aiwai ngenom la ban pediang ya ka jing lilam pet ya ka kendau ka siap ka jingi kelenam nei pai ba ngenom sha ya ka sarkar ba kan aiwai don repo bat kendai po snam ban nganong ipi kini ki pai ba ki jingi ki bijulit piknik
banyalami ki khon ki thi how thiu lum niru lani bikyong niru pak tang should have kan hi katas ngam nget bakendang yo banle banrung like lut ngin hap syue pech siar narut menuberung setahi ubarit ubaria wat kemilinti pio banrung like lut havivanta apa mariat pidon pisa banleti kopi yang day amar kata kadau ko kipat ba ngasko kaptu lebyang ke jingdon jugini ki hotel namta kita ki Torres ki panon hendrei banong kat sabapai bapin chuta hotel 5 star ngasko ngi hapan perkhat ko kipat ba ngemdai bangi persya ya roi kapar nagamta gitu ki bang bangi persya ya roi kapar hendrei ngi i baga jingon ra ka jungki ya roi kapar kamdai namta ka jing mentoy jongi kum ka judgment riu ko kipat ba ngala ai nuksa ya kitu ki mentoy hagini ki hotel Vivanta kumno kita ki nong trei bat kai ka susi kalong baladon ki pensno ya tiong ba namar ngi ngidi ki ka judgment riu ka basngol eran dengan thu ya kanu lanangi sale tomet kum ki kente teng iting yo do kam ni tre hala ka jong gari apne ke jingrit mensim teng da kran kin shlain tu manager ubri khlaja hap sngap laga sngap dan ki baya thu kyong ba ka jurba ka molestation lani ka jing jrong kjat ye ki kinte khasi ki hakili ki hotel nyem kwa ki kum kita ngem ko abangi ki kajadri kan shushak so tang namar baki tuju nyaban yeng rangba kom ga jadriu halaga jongkari langi tre ka kam ka baret ne ka kam ka bahe ngenam sha bagi wei ginwan tempo grand jot yangi kom ka jadriu ko ki pai ba ngasno bitar habaki thu yanga ba ka babun ka tin ka baki kren ni ki baret kini ki banaban kadai bitar ka tin klema ko tensang tabakum kata karoi kapar ngi kwa dai namar kata rau ko kipat babi yong ngenom pediang ya ka bangim dei ban pediang kum ginong alam ngidon ke jingkit kli ngi kwa dei baga ke bangi ngile kum mangila kula banwan ra ka jingla kabanong ka jing shan ya ka jadru ban pen klan ya la ka jadru ka jingi ban pen ru spa ya ka ka jingi ndrei habangi pet kum ba kalong hapo ka jing sinsha jung ka MDA i gumbakin le put i gumbakin le dusman ki kran he ki jus no tunat ban pene nre bagi ta ki bele persya ru ki kampne susu ki hapan pendam ko ki pat ba kai ka baca po Garu Hills ngawan lagi ni ki sngi she Garu Hills lalong kum ka ji thu khana biria habagi thu khana kita ki parlok garu stai kyong ilai le yap ler menagani badan ka ji ki ngombalai phi yap ler kyong im yap ler kumno habaki pulit kia bun kam bania gad use tissue jong porno sangma ban gad use tissue jong porno sangma kyong inang mut phai bu ni nong alam ji ulalit suk sebeneng pleng opadi olit suk sebeneng adu menta namada haban gad use tissue de ki pulit balai pia ban gad use tissue kalau pelingo wat ginong snong hapo Garu Hills abo pajba ula pitar abo pajba omla pediang shu ya ke jing penibor jong kiwe ki jat benriu uhap banle kumtu what's no shngan ko ki pajba dei namar kata kini ki mat ki bangi lawan ra kabar kamat kolong bamdei ban pinjinjar yeki nongi kai kadai ka wei kabangi nilabu hang ni balayong yakani stop harassment of teachers kinoy kay bapli nakapor sa kapor kihapan nila exam ya kita ki eligibility test nakapor sa kapor kinhapan nila kita ka MTET kinhapan nila ya ki test ki babon hindi ka masko palabat kalong bahan ni kila pas kita ki test kilalong qualified ban hikai menta kipopon kinoikai kiyo ya kajing batha bahaba fit correct paper ki khna pen pass lot mdei ban pen fail
mentohi benilai tes sama kumta damanga wakam pasta su longhi benong nohi kai lada kum kata ke jing betha ko ki pat babi lapin sajai ki noi kai to kum the voice of the people party ngis ngo tho ho kani ka de jing betha jong ka directive jong ka supreme court andai ka noi ka sarkar ka de benong sensitive lani ka de ban perkhat ya ka jinge jong ki noi kai kumno kini ki ban se shong thai no zakat tu kan islam rundang hab ya kot biang habile ya kata ke MTET ko kipat ba namal kata ngisgo bagani ka sarkar ka de ban shimkhia nalor ka tulop ka bambiang nalor ka tulop ka barit sa ka pindam kami kini kai ki kambaro tho sensus ru hakin noi kai duty election ru kin noi kai lengba ka jingalang ka bakum kani bat lengba kani ka jingalang ni tawa na ka sarkar ba kam dei show ban penan kam ye ki noi kai ka kam census bat ha ka kam election duty am ka kami kai kala khial pa ye ki kumno kai nyin yo bat kumbalo menta ka sarkar kala kop bagalawan ra ya ka ta reform ha ka education department kilawan ra ay ta ka pini ka jing pulut pisa andrai ka ka jing shai ka long baka ka baka kren baka ka baka le ikinoi kai kalong mar khong pong ngala kren menagani ya ka jing ka do jinge jongi noi kai bakin sai la ka jong ka CPF ka dai ka bakin noi kai ki shaot na ka turop ka jong ki bat ki jiyo on na kala shong thai andrai menta kala mi ka notification bagi ni kinoi kai kinumla show banyo 6% ya ka CPF ka jongki ya ka hendrai kinyo tang 50% namar ka sarkar ka ju ai 100% kinoi kai ki hapan shaot 100% nagata ka bagi dei banyo kabamot kinoi kai mata kiyo tang ka tu jong la jong balai kini kija namar ni jukren kum ka party kadai ka sarkar kamdan pisa kadang pedang jing kerdu pisa ala keren mangani po assembly haga po bayad ya tai ka budget bagadan pedang jing kerdu pisa dai nomor kata kidan ru kajing perkhat menta ban penduk no wadi ke deficit system kala le benyi kinai kai school menta kila don kajing tmuru ban le benyi kinai kai college ban penduk ya ka ka bagi ben yo katkom balamang daga UGC kidon shibon gay kijing donang kabagi noi kai ngi bagani ka sarkar ka barong persya lokal leni ka barong anti kasi ngala barong hone ka po minshwa kidang tuna kinoi kai college kibene na ka jat beriu kasi dang pon de kiwei kinoi kai ni kiwei ki jat beriu kiolot ya ka jingmentoi kabaga UGC ka batha leni kamang namta jongki hendrai menta belasang pun kisama khasi kibanang kibastat kibla rung lagi bobon ki college ki kwa ban tuno lani ban penduno ya kata ka ju ka jimento lani ka benefit kaba ki jio hakipor ki pemensua o ki pa namar tangi mlawan singap bangios ko urwer bamenta ka sarkar ka donru e ka jingtu ban penduno ye ki sanction post paro tilana ka sarkar ka ong ban penbhai ka education katpa ya ka siu ju nai kai la pinrit hanglo onla ban pring ya kita kiriu donsap haka kam hi kai yeno ma shu banyo ikin noi kai ki bebit namarkan long tang ka jakari dengan sipor katbam padio kam ban le chika kam hi kai ndalayo diki kam bak hamba ngin eno shanu ken kan lek kan poi ka jat beri ka jingi menta pisu sarong baka pass percentage ka kill haba pil ai ka jing hukum bandai ban penfil ke kunu kan nom pass ndai gandan jimodiu kata ka pass percentage lada ka quality kamdan ni em maka juk ka bangi habani kun lani kata ka competition hato ngin suhun bagi kun jingi tin su pass ka baki nama bani compete pan nei kwa bagi kun jingi ki pass ka bagi laru bani compete hagi kam lani hagi nuginu ki benta ka bagi dan kamani kun haka pulih kadang ni dai nama kata ku ki pat babit ngi ong
banginum syak dan lele em baga sorkar kan le kai ya katnat puli putih lani ya ka benta jong ka puli ka putih ngilayos nguru ya ka jingot lamban la ka por ya ka jing bam sap lani ka jing bam khoi ka jing bam long transparent jong the district selection committee but the Meghalaya Public Service Commission hagajing traikam hagakam thung jam namar kata daw ngitip balay kalong kumta ngala kren nya gani apo assembly bunsin kemtre namar kan pindu nong ya kani ka sarkar ban ai jingarap tangye ki bri ki bagitikna ki de ki nong kershan ki lani ki bhai asam ki jongki dan namar kata ka voice of the people party ka kwa balingba kani ka jeki ngin dan ning tonge badai ban wenglot ya baro kitu khot hagi TSC MPSC kibadan ke jingade kabajan bagi seng perthai kiba singsha hagane ka jala ka ji udhat jong ka TSC udhat jong ka MPSC omdei ban don ka jingade kabajan bat ka seng NPP bat ka seng UDP bat ka seng HSPDP bat kini ki seng kiba singsha lani seng BJP ngem dai ban ala ni dai ban tawa bat kan ka sarkar ngitip don shibun ba kit khot age DSC bat MPSC ki badai kita ki nongger shan ki ba klan ba jong ni ki party ki ba sinshar ni ngenam la ban yo ye ki exam ki ba khot ko ki pat babi lemdala weng shwai ki ngidon kamru ban pintigna baga DSC bat MPSC ki dai ban don ni ki confidential section Iyos ko Singapore leak jingkli menjudan pat basya pensitam namar bakam don kata ka confidential section lara ka don ka confidential section lara labu bat IT yai Dr. Kara le sing laban orang Singapore kumu in charge jong kata ka confidential section kabari pek ye ki question paper mdan menu betip bau Dr. Kara udah ubepek ya kita ki jingkli lara kami ke khubor baga lik ke jingkli u Dr. Kara usha pensitam magaan katakan kedai kabangi ko ndai kumbalom ta mlaban fix ye responsibility lani mlaban pinkit clear ye kino ki priu lani ki officer habaga dan ke jinglak jong kini ki jingkli hagini ki snile lami ki khuboru Bagadan kecinya play ki mobile phone haki jaga le exam haba ki officer ki badan tu ki persang ban pensenge ki shaweng penban ki sha transfer den mar kata kadau ngini khiru ban pentikna baga DSC MPSC nado menta kan ai kata kecing traikam ka khoj ka basua ka balong transparent ngimtip manobayo tangba ki ba yo ki de hok ban yo kita ken ki betebit ban ki ba pass hok ye ka exams minta lagi kena jungi banila exam kim ko asu nomor kyong mentoy banila exam latip lupa ka jing khot pelong exam kadai tang ka formality kadai tang ka jing pendap lukom nomor kata kan niru kadai ka wi ka daw ku kipat babe kamat ka mangingi kwa ban pensno yapi hagani ka por ka bamenta ka basaupat kamat ka mangingi kwa ban pensno ko ban sange sendon ka pinjalan kam ya kitu kepala syongtat na ka kam lani stop job extensions to retired employees sange ke extension what I extension ya kepala syongtat na ka kam namar kani ka thanglat company iki vacancy ka thanglat iki samla wat kam wat jam labyang bila igni kisi ke youth wing jong voice of the people party kala lek hagi di bondli ki department banda bani ban weng no yagini ki ba penjalan ya kata ka jing thungkam ka jong phi ka por kidan ki bala tam riusnem modon phi tang ma kidan ka jingade ki bacan bagi de ki basinshar badan ka por kio ban bam jam ya ka tulok sarkar ko ki pat ba nama kata kataru ka de ka wei ka sa kumat ka basan kadai baniata ya ki jaga pat ba lani kirira ya lani ka khendau ka syap kane ka de ka mat ka bakong santam ka banga kwa ban kren haga de ka por ku ki pat ba be
Katum ka socio-economic census arjar khadwe kaya thu bagi bedon kendo kibabat kendo bachap hagani ke jela ke ji dan tang apsau na ka sispa new phri kim don yala ka jong ka kendo ka siap ko kipat ba ulong shwa man shwa ula sandur ya ka rukam bat kendo bat siap jongi ke jat riu bam dei bandon uiru khon khasi khara uban do yala ka jong ka bha wat hadu ka ski ka jiap dain mar ka takadau larigi yap mangi ki khasi 4 jios ngo bunong bam yo lum jingtep upam long kerstan upam don nyam latep palabu ya ka metju haki lum jingtep raj kabumut wada do ka ski ka jiap kata ka di ka san perkhat jo khasi mar kata usandur bandon kilau ki riraj kamot kadai ka public land balabu na kam dagi nong song haga tu raj haga tu dong baki yo ban snaying snase mangtu lani ban pomding ban thoding nang tu ban thangding bat kunta ter handrai mentangan ong ipi kajinya di ki jakaraj ka basir kai manu ki bidan bantah hanta kita ki bidan sekretariat kisim kisodar kirang basno oh larak penmi keteng rang basno bagi sim te kino ba arden do bosyun rang basno o ba arden do bosyun ni kisim ngalasa keno bunjat ndai melele ngam sloper namar ngam don ban persya yano oh ki persyang ban yalam bakla hendrai ngim persya kirang basno ngim persya ki sim ngim persya ki kam ki jongki ken ki bakta ya ka jat benreu ka jongi kei ka banja ya ka lau mau pat kane kumbakalong deh ka por bangalong sim bak nga penkalai katai kalau adong bamdei ban kta Anda ngamlong sim syu mga anda lawan pati kiwei kila penkelano kila pendono ya kato ka agreement bat ladon ke jidi pathar kay ka banjala daw tay ulo mau pat lani ka tay ka kraw mau pat ka seleno ka tay ka dik oxygen lungs nakam ta ka shlong bro ka wei pinibentep namar ka taka daw ki long shwa man shwa ki bu ki law kentang ki law adong ki rira ki jagarat nagam daun kono hajar ka padeng ka paket ka banwan mdei bandido menta ka jadi jaga setai seniu shlong dagi taki hespa lalut ki jaga arspa klur laai power of attorney lani laai bor dagi nong elam snong hau nunu priu ubadan ka cirei begini kibadan ka bor begini penia yo yang kata ka jaka o ki pat babi namar kata ka daw leo cikte begini ka them kabadan sesena jong ka damsat lathi ki jaga ki babon dag hespa kador jaga mta karem digi hajar mano bala ban kot bor ban piet ndo agni gisi ki bamenta ko ki pai ba balaring yem don su ki jagara shano ken yen le nong tang kinong pikai roi ka par ka buan ko ki pai ba bi namar kata ki haban yeng rangba ngin haban yeng rangba dan bok bo pai ba wa ga jing shenya ya ka boys of the people party Hagani ka MDC election, but ka EC, kalau penmi ka hukum, ba alma su banti, yagi jagarat, klem na penti pat jobor ni bak EC, jang ka KHDC. Kata ka di ka rai, henry ngan ong yapi, namar, bagani, kikam bamsap, kikam, kibak kendriang, kicingle bamdei kilak kelai. Oh. Kisim kibajuting ke district council igamba kipin ibor nomor beli begitu deh baka sarkar jua nomor beli tahu kita ki ak haki hima kibanya dai ki da kitu kibabat ya ke isi haki por kibamenswa nama kata rau ke isi jong ke voice of the people party kan haban pen kelai kibabon ki ak jong ki hima ban pen pai piang ya ke por ya ke district council
pakala banleye yakini kis im kibasensal bat kibale jat kibale sat yake hima lalut katham riboy katham marwet lalut kathi ka pilang kata ki khlajat kila thit jagalut kila penten yimim pej ya kalan transferak mdon nongkren ko ki pajba namar kata kadau kanil kadai ka wei kamat